Kanigiri ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kesan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Ajing kren Menteri Ramadu Narendra Modi ha ka jingilang ka banyu pusa jong United Nations General Assembly. U Muhammad Zakir Hussain ubalong uhe nongelam jong kisipai BSF ula ong ba omdan ki kinhon le no jong kari India ki batre ni ki besong basa Bangladesh. Bat rakhe ke jela Meghalaya ya ka World Tourism Day nin gasi halor ka phang pedeng ki kam jong okai perthei bat ka yo kam yo jam kalawai ke baprna ya baro ki khubor ki babnia u menteri Ramadu kari India Narendra Modi ula khot lawe ri kinongelam jong kiri ke perthei bania snok tilang kawe ban persha iki kam de no na ka benta ka jingsingan ba ka jingbet jingbiang jong bunriu hasatla ka perthei Haba ajin kren na kajingelang ka banyu pusaw jong ka United Nations General Assembly ha New York nin ka janmiet umodi ulaong baka kamde ano kalong kaway ni kijing e na kabenta ka jing imbril bat kumta ka perthei hi sitlum kadeban yang tili kaway banili persya ya kani kijing ma umodi ulaong baka perthei ka badan ka jing piniklat deki kamle ano kapin mong bat ta juri ka nong rem bala thau ya ka United Nations ka baka thong jong ka kalong banrat deng khong bat pendu pendam ya baro ki jat kam pentrim leng baki kam le no bat baka jingsuk bat ka jingi imsuk pedeng para brio kalong ka badan kam tam u modi ulapan kanai ki kintin jong Swami Vivekananda ha Chicago haba ula kentui ka imlang salang jong ka perthei ban kiar na ka jing penepher ni ki jing yesun umodi ula kentu ya ka United Nations bahkan play bat penbiang ya kilat lenti ki bethamai ha ka be de bat ka jinglong jingman ha ka sanchar khadar ka perthei umodi ula ong ba ka thong jo ka India ka balong jan bhagidari shaka jan kalyan menda kalanang yar ha ka jingkunthop na ka jan kalyan shaka jak kalyan ha ka jingkren ka baka prime minister ko jong umodi ha ka dorbar jong United Nations General Assembly kabala yo e ke jing thap khti ba ke jing ro u menteri Ramadu ke India uloong ba watla ka benta jong kari India ha ka ba penjor su ya ke jing khloit ke slakhando ha satla ka perthei ni ka global warming kadang duna sibun ka benta jong kapat ha ka ba penduna ya ka global warming kalong ka barat ba u additional director general Region Commander jong kathanj de lam mingi jong kisipai khapot ki betrei ha khapot India bat Bangladesh o Muhammad Zakir Hussain ulakan taj badan kinu ki kinhun le no jong kari India ki betrei ye ki kampentrim ha Bangladesh habai kren bikinong pathai khubor hadin ke jingyalang jong ka Inspectors General Region Commanders Conference hapdeng kisipai BSF bat kisipai BGB jong ka Bangladesh kabala long ha bat lakut no Hanin kasi ha Shillong o Muhammad Zakir Hussain ulaong ba omdan kinu ki kunhun le no na kari India ibantrei ni bandan ha Bangladesh bad ulaong ru ba wat kementeri Ramadu jong ka Bangladesh na kapor sa kapor kala juyai ban ba an ailat ya ka kendo ka ba po uput usam jong ka Bangladesh ban sa pendan kam da kanu ka kunhun ka banlong ka nong su ni ka wai kari Hagani ka jingelang ba juki sipai BSF bat BGB lai keren ru halor ki kam le no na siliang sa siliang pot bat halor ki kam khayi be an ya ki jingdi penbuat bat eu drugs kham tam ki kuli dawai yaba nari India sa Bangladesh ka sarkar Assam kalarai bantau su sa ars patli ki Khasi Foreign Tribunal na ka bantaban pediang ya ki jing ujor bat bishare ki na kitu ki brio ki ba claim dan kerteng ha ka thop kerteng bakhat du jong ka National Register of Citizens NRC khat kandai langut ki brio ha ka jela Assam kim sim sa kan thop kerteng ha ka NRC ka bala penmi ha ka lai puitri unai lar ka sarkar Assam kala pen bana ba kan rap ya baro kitu ki brio ki ba sabar na ka NRC ba kin yo jing rap na ki bor jong ka an kani ka khubor kawan shapi na ka All India Radio Shillong rengkat baga perthai berok obai ka jela Meghalaya ru klaraki ka World Tourism Day nin kasngi da ka jingelang ka belalong ha ka State Convention Center Shillong ka phang pedeng jong ka jingrakhi mata usnem ka long ka kam jong okai perthai bat ka yo kam yo jam ka lawai ba pranai nak benta baro Hagani ka jingrakhi le dan rengkat lang u Commissioner and Secretary jong ka sarkar Meghalaya na katna tourism u Dr. D. Vijay Kumar
ubah haba ajin kren haga jing yalang pli ulo ang ba ka kamai jong ka jala Meghalaya ka khamduna haba inu jor bat kibi ki jala haba khen kilum haka yok ka kot jong kari kumta kalong ko badan kam ban itu ikilat pen mi kamai ki ban kanti we ka jala bat kanti ka yok ka kot leng ba ki kam jong ka perthei haba kedau ye jing itnat jong kamariang hagani ke jala udok to kumar lo ong ba ka kam jong kai perthei hang ni om tang ba ka don ye ka bor ban kring ye ki dong jong kai na kleng ka perthei henre kan long ru ka lat ai kam ai jam bat ka lat kamai jong ki pa nong song snong bakin kenti ye la ka yo ka kot kum shirinta na ga jing rakhe ba shibnai lenter ya ka poshan ma ka balong ka thong jong ka ri ban pinyo bat pensu thu halo ka jingdan kam jong ka bam ka batei men ka West Garo Hills District School Education Office kala penlong ye ka Rashtriya Poshan Ma na ka bantaki khna school ka district ha matcha Colgrave Government LP School ni tura ning kasngi u Deputy Commissioner jong ka West Garo Hills District Ram Singh ula pen phu pen phieng ye ka jing rakhi kumu kongsan bat la ka do halo ka jinglong kongsan jong ka bam ka batei men ham tam na kabantaki khulung khna bat kilong kme hagathan udisi pentipru baka West Garo Hills District kadan bun bha yaki bayo ya ka anemia kata ka jing dunasnam ha ka bala shem da ka jing penlong ka kunhun jong ka RBS ki na ka tanan ai jing sumar ya ka jing exmen ba ka jing kme bnia ya ka koi kya ka bala le chakleng ki school ha ka district kenang ban ai ye ki jing sumar ki badan kam na ka bantaki khna kat kum ka jing long jing man ha ka koi ka khya ka jong ki kaseng Bharatiya Janata Party nin ka si kla rai ban sei kertong na ka banta ban ye khun ya ka election siteng samai ha shela constituency ka ban long ha ka arpoi tri urisau ha ka ba kala rai ban ai ticket yo ba Joshua Wadri u belong unong tri kampai ba bo unia khun ha ka ni election kumu kortong ka seng BJP haba kren ka jingelang sei kertong jong ka BJP u ba sanbor sulai ula kentu yekinong tre ka BJP bakin sedang tre no elaki kam ha ka ni ka benta kanang ban pendik na ye ka jing job ka jong kortong u ba ka ni ka seng san perthei ka penyeng u president ka BJP Meghalaya u ba Shibun lengdoru ula ong ba ka BJP ka klan bha shela constituency kumta kinong yalam bat baro kinong tre jong kaseng kin 3 minut kanang baka BJP kan yo ekijing job hakan ni election ka All India Radio Shillong rengkat baka North Eastern Service jong ka All India Radio Shillong kila rakhe ya ka Hindi fortnight 8000 khat khandai nado ka khat lai trek hado ka ar punyo tre nailur ha ka ba ka ni ka jing rakhe ka ba arte yolenter kala poi so ka bakut no anen ka singi ya ka jing yalang penwai la rakhi rengkat bat baro kitna trekam jong ko All India Radio ha keleng kari ha ka bala sami ki kusnam shikinong job jong ki jing ko paper ibala penlong ha ka ni ka arta yo bala dep ya ka jing yalang penwai he Shillong ning kisngi la penya do ba ti nyuta ubelong director engineering ha ka ba ula kumtu halo ka jing pendan kam ni ka ha ki kam ki ba man la ka singi ulo ongru ba ka jing sedang ya kasin jam ban kenti yo tin Hindi kalong nungkong da ijing persang ibarit ka jing pangklong snam ya kabala tip ka cardiovascular disease CVD kalong ka daw kabala shim ya jing imjong gibriyo da marsiteng habakhen kulum ya jing ya briyo na jing pang bam ya bet kumta ka World Heart Day kanong biang ka tu kumta ka World Heart Day kabaka perthai situlup karakhi karpang na kabantaban pensuthu pat yada na kami jingpang kalong kangsan kabachanai tam na kabanta kinong songsnong bakin nile teng e ban penduna ye ka CVD laong secretary jong tanat health and family welfare ubalong do MD jong ka NHM bat u CEO ka MHIS jong ka sarkar Meghalaya upi bakshi ha ka jing rakhi ya ka World Heart Day kabala long nin ka singi ha Don Bosco Technical Hall lai khra Shillong da ka basngu tho ek jing sirkhei jong ki jing pangklong snam ki bala shimno siteng por ya ka jing im jong bun ki briu u bakshi laong bakiri ha kaleng ka perthei ki shim ne la ki sinjam bante la kam ne ki jing pang bakari India kala shim da ka sinjam Fit India Movement kanang ban penslori ki nong songsnong khamtam ni ki samla bakin sumare la ka jingko jingkia
kerpang ya uklong snam. Kak token ke kubor lakot ke belawan sepi nak All India Radio Shillong.